Kajing kublai step ya pi baro ki baju ngap ya kani ka program morning mana jong ka balang. Bar hagani ka step ngini wan biang she ka tinu blai ban yo ya kajing slok kajing puson daga bangan puli na ka shti she ki hebru kala nong ka pakhandai ka khat ka pasaw. Bar ka sendup ka jutang ya ka bala suit baro saudong da ka ksiar. Ha ka bala dan ukhiu ksiar ubadan kata ka mana. Bar udingdu u aron ubala phu ba kita ki mauleng keniap jong ka jutang. Ka khubor bangin pusan hakani ka step kalong don ayu haka senduk ublay lani ka senduk ka jutang nakani ka shiki hebru bangila puli mentan ngio idon lightly ki aka ki balabu hapo jong ka senduk ka jutang kita kilong kamana ka balabu hau kiu ksiar udingdu u aron u balapu bat ki mauleng keniap jong ka hukum ka senduk ka jutang ka day ka way na ki jing shna ki bau play la hukum yo Moses baun shna but ya kani ka senduk ka jutang on bu ha ka jaka ka bakhut tam jo ka tabernacle but hak po jo kani ka senduk ka jutang play wala btha yo Moses baun bu lightly ki ne ki aka ki banlong ka khubor pateng la pateng ya ka jaj benru Israel bat nakabanta jongi hiru hadu gani kapor. Haka kitab Exodus kal nong ka bakhan riu kat khot ka balai pholai. Blay laong yo Moses baun shim shi omer ka mana hau khiu. Bat ya kata ka mana on bu hapo jong ka senduk ka jutang. Ka ei ka daw bat ka ei ka jingmot ka bo blay ulab tha yo Moses ban bu ya ka mana hapo jo ka senduk ka jutang bakani kan long ka bala tengkai bat ka bansa syaki pateng la pateng ka jaj benru Israel ki khun Israel men ba ki yai lenti hari klau sau postem ki im tang da ka mana ka bo blay ula panhap na peneng kum panhap slap man la ka step ki khun Israel ha ki mi shabar na ka ying jan kiyo i balali shaj saudong ka yin jan jo ki na kamana komta man kasngi ki im daga ni kamana hadu sau postam armilian chiteng ki khun Israel ban sa ye ki kamlong ka basuk bakari ka challenge ka bakraw yo nong yalam Moses nang non yo jingbam haba kimla ban thung ban tep namar ki dei tang ki no yai lenti pat kata ru om dei tang shisngi rei sau postam henry ublay la le ka kamba kaba ublay kwa baki khun Israel kin klet no shen Henry kwa baka ni kan long ka khubor na ka banta ka way pa ka way ka pateng jong ka jaj benru Israel na ka daw hukum yo Moses baun shim shi omer ka mana hau khiu bat ban bu ya kata hapo ka sendup ka jutang ka ei ka di ka khubor ba ka ei ka jitmu bo blay ula ptha ya kani ban le ki khun Israel kani ka khubor ka ba shaikdar ka ba blay ula kren lengba ka jingbu ya ka mana ka sendup ka jutang kalong ban pen i ban kadau ba ublay udai ka telong jo ka jingim ka ba man ka sengi nam ta ki khun Israel udai mau nang pendap de mau ubotip ban suma sukher yaki na ka banta jongi ru ka Bible ka tau badan yu khun udan ka jingim tau bom dan khun dan ka jingim ka bamor utau badan yu Jesus Christ udan ka jingim ka bashisha utau bom dan yu Jesus dan ka jingim Jesus hiu ong along kpu ka jingim bawan hier na beneng uta baba minu kpu ka jingim unom yapshu lanu gospel Yohanes lai khan riu ka ong utau bangai ha unom jatshu lanu riu yo ka jingim bom jukut kam don jingmot lada ngidon ka spa ka pau ka khendau ka siap ka kser ka rupa lada ngimdon yo blay lada ngimdon yo jisu ha ka jingim jongi namar ki ek e bangdan ha perthai ngin yo tang sipor bat kin sa tang sipon rei ublay bangi yo usa shabam jukut bat ulong ka jingim jongi shabam jukut ulong ka telong jong ki ek e na ka banta jongi shabam jukut na kata daw ka mana ha po jong ka senduk ka jutang balapo kade ka khubor ka ba shaikdar na ka banta jongi ba ublay
udai telong ke jing im shabar na blay ngim don jing im shabar na Jisu don jing map shabar na Jisu don jing sok shabar na blay don ke jing im bat ke jing sok ka basisha nang ta la yathu ruba po ka sendup ka jutang don u dingdu jong aron u balapu sentiu haka kitab jingken kalenong ka bakhan nyaw kat khat ka basipo blay ulap tha yu Moses paun bu yos dingdu jong aron u balapu sentiu ban sa jingkan mau pateng ki hun Israel dan kamban da bu tengkai bu bhai ni dingdu apo ka sendup ka jutang namar ka negri ka sendup ka jutang kadai ka jaka ka kentang ka ba la mano ban tur klumar syakala ne ban kata ya ka hakabakum kata ka jaka on bu tengkai ya dingdu aron u balaphu u ay ni dingdu aron u balaphu hakalan nong ka bakhan riu ka kitab jingken ka yathu menba u kora u datan u abiram bat aspa san pongot ki rangba ki ba paunam bat ki ba don buram kini ki yele persya yo Moses bat yo Aaron ki nong yalam ki boblay ula khot bola jit kini namar ke jing bishni kilawan ban khinyum kilawan ban watnia ba kilawan ban yele persya yo Moses bat yo Aaron bat ki ombalay ba pishim lut ba pi ya ka kam nong yalam ka ba khamat kum tau Moses ula wan show blay ban yathu ya kata baro blay da ka ula khi bitar persya kini ki nong yele persya baki bakhinyum baki bile persya yo Moses yo Aaron bat khamtap yo blay Bible ka ongkat baki ni ki dang yeng ka khandau kala ang ha ge jing bitar blay ba kala ngui telilut ye ki baro onda ha baki Israel ki yo i baki ni ki briu ki la yap ke jing yap ka bakhla ki la wan biang show Moses yo Aaron ong ki ong balai pi pen yap no ini ki briu kajing bitaru blay kala wan biang hakini kibriu ki bakhinyum persya yu Aaron bari Moses ka khlam kala wan banang tau blay ukwa ban kren ka khubor ka ba syai kadar ya ki khun Israel da ka bau ong yu Moses ong ki khun Israel baki jit khat arngot ki rangba na ki khat adat ki khun Israel bat kin shim lo jong dingdu bat how tau dingdu on tho ka kerteng jong kita ki rangba ki bami khamat na ki khat arjat ki Israel baru Moses un shim ye kita ki dingdu un bu hapo je ka tabernacle kum la shai un lej ban pet ka ka bajia ya kita ki dingdu kum tala wan ra khat artli ki dingdu rengkat ru baru dingdu jong Aaron bami khamat na ka jat ban riu Levi kum ta kini ki dingdu ki balabu ka hakata ka tabernacle kum la Simon step Moses ula lej ban pet baula shem ba ki khat wai teli ki dingdu kim don jing per kim don jing kala ki sa kum ju kum bala wanra manchua Henry tangu dingdu jong Aaron udon ke ka ba per ka ba phala ha ka ba new dingdu ula session lot bat ula pu sentiu dau sentiu jong sok khalam bat ublay ong shimno inu dingdu bur ri no yu hapo ka senduk ka jutang balay blay ong ya kata namaru blay kwa ban kren syai kadari ki khun Israel man ba ki yo i ka senduk ka jutang man ba ki kren spang ka senduk ka jutang kin ken mau bak ublay ukren ka khubor baka kam jo ka jingele persya bat ka jing khinyum ya ublay bari kita ki nong yalam ki ba uplay ula khat ba ula jit kadai ka kam ka bashirkai bat kadai ka kam ka uplay umla bansha kala ban wan ke jing yap kala ban wan ke jing bishar kala ban wan ke jing tim ya kita ki ba yele persya ki ba khinyum ya uplay bat ya ki nong yalam ki ba uplay ula khat ba ula jit nang tang yu i ka sendup ka jutang don ru ki maulin keniap jong ka sipo hukum haka kitab Exodus kelong barusan khot khan riu bat khot arpu wei blay la ong yo Moses ba unbu ye kita ki maulin keniap jong ka hukum hapo ka sendup ka jutang ka jing
mut hang ni kalong ublay ukwa ban kren ni ki khun Israel ba ka jutang ka jong ublay ka hukum ublay ka dei ka banta ka badon kam ha ka jing im jong u Israel namar ka Bible ka ong ba ubriu unom im tang da ukpu Henry ubriu un im da kata kaktin ka bami na ka sintur ka jong utray ka anjo ublay ka dei ka banta jong ka jing im u Israel ka ba omla astia ban panyaklat yu Israel na ka anyo blay ka di ka jing syai ka anyo blay ka di ka lenti ha ka ba Israel untip banyat ka lenti ka badai na ka banta jongi ka ktin ka jo blay ula ai hangi bat klim ka ktin ublay ngim don jing im ngim don ka jing syai bat ngin long ki briu ki bala ja lenti no klim ka ktin ublay daga ktinu blay lapan long ki ai baro bat haga ktinu blay ka don ka jing im ktinu blay don jing kermen haga ktin ka jong blay ka don ka jing syai bat ka jing shisha tau ba kan tat ka ktinu blay ukan tat ka jing im ukan tat ka jing syai bat ka jing shisha naga ta ka tau ki maulen knyap jong ka shpokum bla buri haga senduk ka jutang kiri ka khubor ba blay kren hadu menta naga benta jong ngiro baga ktinu blay kadai ka benta juga jing im ka bangim dei ban du no ya ka la ngim dei ban bu sharut kadai ka jing im jongi ka ba man ka sngi play ong ho Joshua wat ai ba kani ka ktin ka kitab jaga hukum kan kenri no na ka sintur jomi Henry men pusan ya ka senyasngi khanang ba men yo roy ba men man bha kat shaba mele kat ba mele ata ka de ka anyu play naga banta jongi ro baka jingman bha ka basisha kadai haga ktinu play kita ki baron ka ktinu play ki ba ya haga ktinu play ki ba imna ka ktinu play komta ka don ka jingman bha ya ka jing im jongki haki banta baro ka jing im kini ki lightly ki ba play ula hukum yo Moses ban bu kerpang hapo ka sendup ka jutang kidei ka khubor ka bakraw hadu kata-kata omtang dam taga judgment ru Israel Henry naga benta jongi ru hadu menta do blame kerku yangi lengba gani ka ktinu blay ka bangi pusan na gani ka por ha kerteng Jisu amen.